yang ya da ya ki inga sem jonggi don kum kini ki nong kinia ki nong bertong kila pati saudong jonggi ing jombi ya ki tiar ban ti bad bu saudong jonggi ing don ru ki bas chong hang ne ki perkat ladanga bu komine tiar habang ya ki yang jonga ngan light im pidang ya sha ka jingjot nadu ka por pela bu ya ki ne ki tiar saudong jonggi ing jombi don ki batti kane pati no tep no hang do minta pim tip shu sha no pi tep ru lese laslemba pakar ko father pindam no kata ka bor namar kini ki bor baro kim don kam naga binda jongi ha ka jingim jongi nang da don ki brio ki ba mane ya ka mariang lese ka wa ya ki lum ya ki ding bada kiong oh hana kini ki long ki dim haba ki patim men jongi ki la mane haman la ka por pi bu kane pi le kiu hang do pi mane om don kamshu sisin ba pilong kristan kita baro kila kot ni don tang uwe uble haleluya haleluya nang da don bun gi babu yaki bleitau ha ka donu jombi bad tendeng gi ba shang hangne nagabinda jombi politics kalong bleitau politics don bun gi ba pelong politics bleitau don gi ba pelong seng balang kum gi bleitau jongki don ro ki brio ki ba don ha ke dakot jongga seng kat ka ba ki seng ki ong ki lebe henre haba ka balang ka ong ki kendai be but ki ai pala dia kaput ka sam namar ka politics namar kine kino ki seng balang nagabinda kano ka kam namar pilong dakot jaganta kinhun kin mau kita ki kinhun politik seng balang baro kadon kapur bomde ben tur sha kapur jong uble kide ben yang habar kata ka pur lada kala tampur kin mau pila yait palat ya kane ka hukum jong uble haleluya